Haba jingkran haka kaushal dikshat samaro lingba ki kor ka juk statement ta lingba ka video umidri rang badu kari Narendra Modi ulaong ba ka India ka nang pankre ya laki samla banshim kabu ya kilat kilenti thamai lingba ka puli puthi bat ki sab ki phong ka India bat ka France ki laikran halor kilenti ban ngam jiliu ha ka jingitrelang ha ka liang ka jingpen mi tiar yadari ha ka annual defense dialogue ka basan ka balalong ha Paris ka parliamentary forum halor commission live kalasdang ha Delhi hashwa jong ka parliamentary speaker summit ka bakhandai jong kiri ka thup G20 ka banlong na do la shai ka sngi umentri rang badu kari Narendra Modi un saple badbo ekimau nong rim habai de bat ki project kampen roy ki bakot shaka 100,000 aspa klutingka ha pithogar Uttarakhand ka Competition Commission of India kalapanlong ya ka BRICS International Competition Conference ka Bafra ha New Delhi